Bentang nya pai biang syaka program jong isamla. Layo ke jingkren naik mi balang jong ka balang sinong wa kadan. Ke jing sam award ik isamla ki bala pas pa haki exam ba per. Ke jing roi naik ba Anthony Kongwang. Ke jing sam award ik isamla ki bala dep benchim ya ka sakramen ke jing kentiu kurim house nem arajar arpau arpuai bat arpuar. Kajing keren na irang ba sinong jong sinong wa kadan. Kajing shan na sub district Lapalang. Kajing roi na samla jong ka Shillong unit jong ka seng samla Katolik nang Sirangan parish. Kajing keren na presiden samla Rappor Lang Tariang. Kajing keren na Father Robert Kriam Ibadeiru spiritual director jong ka seng. Kajing keren na inong yalam jong ka SACYM Zone 3. Hadu layo kajing ai kublay penwai na general secretary jong ka seng kata isamla Lamshai melimngam. Bat kababut sa kajing penhir lama, bat kajing penhap perdano ya katat youth convention jong kaseng samla Katolik nang Sirangan parish. Bapli ina ai mana ina paro kita na kita hak kita bapli happy ini kita don por ban ai kadai tapi baro. Life is nothing. It's just like a secret. It starts from fire and end with ash. Kamamut agak tian kasih kumni. Kini ka samla ko ong kumni. Ka jingim kamlong ka badondor. Kalong tangkum secret usdang na geding ukut agad pay. Kini ka samla ka mapili ka skoto bakata ka di ka jingim jongka. Mentoy ayu ban em magapertay. Ka jingim kabalong tangkum ta. Henry ki samla hagani ka janmit kam tawa kwa ban suong kumni. Kitab Isaya kalong ka basangpo kot ka balay puwe na ka jutang ka barim. Kaong Henry jar ubakermen jar ki bakermen nautrai kinle kumno kin yai pentmai bor kin her shadrong bansei lagi tapnyang kum ki pukni bat kata kita kini ki samla ki bashisha ki samla ki bala khot shisha ki shake jinge ki bashisha hapring ka perthai ka ba Kepertai kababa pia pireban ya lenti len bagi jinge balai bagi ketian ka joblay kapen pau ya ka thapneng kum ki pukni nambar ki pukni ket ki thapneng jo ki pukni ki la ban her hapdeng ki eryong bat palat ki eryong ki la ban her kini ki thapneng jo ki pukni kita ki bakermen hautrai ong ka ketian ka joblay kin her shajrong daki thapnyang kum ki pukni hakapor ba pi dem khosi o ke jingduai pi penyari ki thapnyang jopi haumen sima ko jonglei nabar kata ba pi kendo eki jinge pi kendo eki eryong pinlong ko mushidrak besak bat abene ko ki samla ki baskem me ke jinge ladam penrem nyusha ekalawarding nreki kloi ban rong shakalawarding kedon kapor ba pi duai Bubalay nung weng ye ke jinge, nray kata ke jing duai jopi ka push penban, bapi day ban rong no kam kloy sa kalawarding, nabar bubalay ukwa ban penpaw, baulong bubalay ubakraw, kam kraw iki hinyusha, yagading ka baus im Nebuchadnezzar ula penrem, haba ki samla jeo kimi nangta, ka Bible kaya tu kolong.